Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen tam kyrwan burom Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen tam kyrwan burom Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen tam kyrwan burom Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long nyngkong, jong mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba leh sniew. Wat ïalam ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait na ba sniew. Amen. Khublei ko Maria, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na briew kynthei, la kyrkhu ïa ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to wad namar jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa donbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad khyndew, bad Jisu Khrist kaba marwei jong U Trai jong ngi, ïa ba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa ba la kha na ka Maria Stih, ba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah na phna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la pat kiba ïap, la kiew sha bneng, shong kamon Blei U Kpa donbor baroh. Nangta un bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. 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 Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kyrisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kyrisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kyrisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kyrisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kyrisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kyrisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kyrisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kyrisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kyrisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kyrisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ka mem ka snam, ka mynsiem ka jingdon Blei, Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ka mem ka snam, ka mynsiem ka jingdon Blei, Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar jingshah shitom kordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei bym-bor, ko Blei bymjnong. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei bym-bor, ko Blei bymjnong. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei bym-bor, ko Blei bymjnong. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wanlyngdoh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud jong Jisu ba dap ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba la pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha thymmei ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla ba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh bad ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka bym lah ban shaphang ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong bad ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda ha jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mat ti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei haba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka knuid jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka knuid jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka knuid jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Most loving Jesus, present in this sacrament of love, we worship you, we adore you, we glorify you. Jesus, we surrender ourselves at your feet with all that we have and with all that we are, our pains, our sorrows, our afflictions, sicknesses of all kinds, and various problems that surround us. Jesus, we bring you all our moments of lack of faith. In spite of all the good things that you give in our life, at times our faith is shallow. Jesus, we surrender our faith in your hands. Increase our faith, Jesus. Strengthen our will. Sanctify us. Strengthen us. Form a wall of protection around us against the powers of evil one. Jesus, we pray for all the sick people known to us, people who are hospitalized, going through various forms of sicknesses, untold sufferings. Especially we pray for sisters in our campus, Sister Liti and Sister Anima. Jesus, Lord, we ask you to extend your healing hand upon each one of them and touch and heal them from their illness, that they return to their normal life. We pray for all of us in this campus and all the programs that we are going to have in the near future. Especially we pray for the upcoming convention and all the arrangements before it and all the people who are involved in it in one way or the other. Bless them, O Lord. Surrendering all these prayer intentions at your feet, once again we praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.